Schubor na geschlem jong unongsan hima. Kalong ka jingker khu ye ki nong song snong ka than war jan tia kham tam ni ki long yeng ki baduna ka yok ka kot hadin ba menteri ka tanat puli puthi ka sarkar jalla uba lakmen rumbui uba deiru MLA ka than ula bu maunong rim na ka benta ban dei ya ke Eklavia Model Residential School hagasnong umnad khur ka bahap hapo ka Amlaram Subdivision West Gentia Hills District menta ka singi ka khandai terik ubnai kela lingkon arajar arpulai yakani ka school lamang bantay pendep hapo lai pho banai ha ka dor sau pusan klor hanyo pu khandai hajar tingka ka ba antay de ka company Wapcos Limited na New Delhi yakajing ilang bu manong rim hakani ka singi la penyai da ka kong APCM District School Education Officer hakajing don lang uba lakmen rumbui Dr. BDR Tiwari, IAS Commissioner and Secretary Education Department, Jong Sarkar Meghalaya. Kong RM Kurba, IAS Director of School Education and Literacy. Ki Head Officer ka Amlaram Civil Subdivision. Ki Bakintop ya ka Kong YR Maulong, SDO Amlaram Subdivision. BDO Dr. D. Lingdo. But kiway hagashnong umnet kur. Uba lakmen rumbui haba ai jingkren ula ai kublai ka dorbar snong umlat kur bat ki kur ki badan benta ban senyang ngobha da ka jaka ka ba khatsan akar ban tei ye ka skol shesho ha ka ski lapin ipo ipeng ye ka jingalang de ki jingruai ne ki khinna skol arajar ar yalang it por snong umlat kur ha chuwoi pen aburam ha no usmen nong rim Jong skor Eklavia Model Residential School tipo omlot khor ka chutei pen aburam tikador sabusan klur nyop khandai lat khandai hajar hai benta ka jingbit jingbiang jong ki noska chnong jong ka blok baro kami Mano bala ban mudur ba haka naga shnong umlat khur kan poi ka school kaba amdan kam jing siu nado class 6 hado class 12 naga benta ka jimantoy jong udok usuk bat kiba kwa ban pule kane ka school kanron kan penjait da ka Meghalaya Residential Society kabayaman ta ukli do jang ka de Dr. BDR Tiwari but kiban lay school hang ne kidei tang na po ka Amrem Subdivision kamtam yakinong umlat khur kane ka singnang jing start kalang kabadan kam tang bangi kum ginong mi khmat teng syukut ha ka jing ong gi pai ba kumne kumtai da kamau ha ka por ka ba phijit ye ginong mi khmat phidei banjit da ki breu kibala ban yasai bat kibala ban ra ye ke roi kapa kaong snong blat khur kalong ka wei na gishnong hapo ka 7 amlarem kaba yo i jingai kala aya nga kana kalat bangan long nong mikmat amdei tangi konstitusi hare nga yo bat ya ka education department but kane ka jing ai jing kershan ka jong phi kala urlong menta ka singi hapo Meghalaya haw arja khat prala sanction artlik EMRS kawe hapo paham bat kawe hapo samanda haden kata dang katukus ni arphau turik ngidang yo ya ka sanction na ka benta ka umlat khur bat ka nong stoy balay baro kisti ki Meghalaya kampat yo balay piyo shwa ma phi
kadau kalong ba utrai kalong ka jing start ka jong pi ba pila jet bat ngalala ban penulong mano kita kiban ong ye pi bak ba e yaw baduk basuk mano kibun hanrei kan kiba e shisha kadai kineke mangake bangalaya la ban penyo ya ka nega school kaba lay school baduk ro kalong mdan kam jing se den ta kadaw ngi kung ginong song snong katu kasur kabaki atem menta kalawe jong isamla kasyam hapi manta kadega por kapin pe perkat hato ka election ka jingjit menong mikman kadai tang na menta si brai ne ka banwat yakilat kilenti pilai i hak arpeu tri ku benai December ngilabu yaw mau nong rim jong ka hospital ka sub divisional hospital hajarai kabangin play hang tu san peu jing thia na banta jong no hato na ka banta ki bahari uspa kadai nak banta ki nong song snong jang nega thai kadai nak banta ki baduk ki basuk ka hospital ka ban biang bat ki doktor kena doktor kentei bat ter dan tak ada kalong teng ngi ku minong mikman kapen telot ban peja ki breu nasin tur ki kwa ya roy kapar andayo ya roy kapar ki parpat ban nam yo i ya roy kapar ki don kum kita kidon mentang ibu manong rim yang kena ke school kindon ki breu ki nong oh dakum ne kum tai kamau lada pi i ya ka roy kapar pide ban shai ki ka hostel playo ajan ke snong lajang kisurok playo babong di ke school batang don ki wei pat ka pinyo ngasai ong ba o nong o pat ba o de ba rius pa tam ka syong ha kinong mikmat ka konstitusi jungi kalong ka badan bom kiskim penroy ngilate hapo ka 7 amrem tang nang education department ngilate amduna ya ka nyaw pu arklur amdan ka weiro ka konstitusi hapo ka makhalia ampat dan ka weiro ka konstitusi hapo ka makhalia kabanyo nyaw pu san klur hatu pinjit nong mikmat nakibalik ban wanra ka roy ka parne ban silay pekay ya bara kiwe kemau hapo makhalia kiwe pe konstitusi ki adnot ki bishni namarba labon palat balara sepo konstitusi amday tang nyaw po way klur nakabenta ka nong talang college hapo konstitusi jongi ya menta lai klur system ki siw tulop ban nginang adhaus lim matmay sa riu paulak ban siw tulop nakamta ka bikom hato kato kamday ban pamentoy ya pi nga si arpau teli ki ying school si pau teli ka dalai penyolak si pau teli ka saulak nyaw pojar santeli arpau lak senen lembag boda area lembag Ministry of Tribal Affairs si pau lak kubak santeli hapop ng skap sa kursteng na ban snai hostel jongger school kabangin slang harus ng banwan bat hanong talang college bat sok ha kabangin implementakas kitu kidai ki hok jong padba shano ki ja ha ki por ki bunswa kompi gum nong song snang po umlat kor kalatay ka por laday ka por kawangi day ban pik yalaki jong ki khmat ngim day ban par ladang yo i bakaroy ka par kawan ngatip gibu yung mau nang rimang ne kindon ni gibriyo giba kamen simbis pihon kanton hapo jong ki bakit tip ba kane kala urlong
Mal boros kata ki ong ba la rembu suan thok wan syukur ke mau la rembu ju thok. Ya ka bangala ngala ya ka bangamla ngamla. Nga ai kup le ka snong ka bara nok lu ya ka jaka khatsan akar. Khatsan akar. Bat ya ki kur ki jat ki bai dei lang. Kam dei ka basuk ban yo jaka. Basa ka wai ka mau. Balai bang ibu lat khor. Balai ngambu. Syanong talang sawe syaar. Kane ka jaka ka thain jongi syane. Kadai ka badan kam tam na kamta ka jingnang ka jingsta. Den ta kadaw ngidan kam ya ka school. Kane ka school kan ya ragkat kerdan. Bat ki school hapo India baro. Ka school ka ban airu. Ya ka jihikai training na menta ka JEE na do school. Na menta ka NIT na do school. Bat ngakwa ban senangi ka school, Maria ka school ka project ki iPod Life Hope na mapendep ya ka building. Ngakwa ban senangi ka school hanus ng banwan. Ban senang ya ka school hanus ng banwan. Kasyong api. Namar ba? Kanong talang college ngin play how katway terik ka building jang ka. Kito ki building jang kanong talang college hang tay kilalay. Bangin persyamban pan na ki ngin persyamban pan na ki ladaki ay kalat na kamta arsnem temporarily ngin ron. Ya ka nga school hang to but pandala dep ya ka building ngin ra syane. Ngam kwa kan pensep ya ka por system ro. Bando jiman toy jang ki kena. Den tak daw. Gini, menta ki brio lalang akren kung taem. Ki brio nong pe. Uwan bu manong rim teh umlat khor, tambah school kan sedang hanong talang, kindan bu ang kumta. Ngan batay sywahi fi. Kindan. Kamau. Bayo kabalong kum haus nem kendai pun riu. Hagapor balong. Education Minister. Uwa jandeng por ben bam kuah dwar bulai. Ka JNV mukhla ladap jet ya kajaka bakan don hapo preng nom kera kap sok habat nong telang rehaden larapat syate syakli terciban sedang temperli bat nal dep kelas dang situ kadang tak daw nga bodin ya kan dengan school ngam kwa bakan jia kumtu dan tak daw kini engineer na po wap kos kiban execute bat ka local engineer ka kong saka rembay ka don hangne kini kin implement yang project bangin dep kloy kat bala de tak daw ha ka ngapor ka de ka sngi ka red letter de hapok ka amrem subdivision jangi hapok amrem block jangi kombang mene ka skin ka bahetam ka project ka bahetam nadu bakhayangi hadu menta ka de kane habangi don ki school kibangi pha ki khon ki jongi bon sen nakarukom im ga jongi kiba nong rilum mo bon sen ki khon kimpoi hoksha school te nakataka daw isa la sngodai banwan ra dakum kan ni ka school kabagi khna kinsa hapo school te nakataka daw mi ay ka burom ka bakrawi i namar ba ilabay i jngai ban pe ya kata namar ngidon kam ki khna school hi haba kilek pulie ki de ban syong ban perlut por bah school amdai ban lek be masin ban lek ban lek shayo lek tong lek kimta ki wei pat ki kam ki ba pen bam por bah ki khna ban nakakam pulie